Saisin Nagapor ni ayo ya blay bangila ban yo ya kebakum kan ke klipmat jong jinga keren ya tin ke jong bat ni ai ku blay pi baro iwe piwe ki baju pet nagawe ke Porsche ke pat inget scam bala kerku yangi dah ka bangi ya pule tin ke jong blay bat ni kerman scam ru an klipmat bon kerku yangi iwe piwe lengba kan ke jinga pule hatu pelaju perkhat bat pusan ba kajing em jongi kan long kumno try ladangin em bat ujisu man lakasngi manta kajing pule ke jongi kadai syapang kan ikal nong ka bakhat wei kajing em lem bat ujis kres bat kan kajing pule jongi kan yarap ingi bangin sotu ba kumno kajing em bat ujisu kala ban penkela ya kajing em ke jongi kala ban penkela ya kajing long kajing mut bakhat bat ya karukum iet ke jongi ya ki wei pat ka dekat spelandet ya ka bangila aban syam ka dei haga city kolosai kalau nong ka balai ka dekat ka bakhat sau ka baong bat na lor kini ki aka baro to pinkup ya ka jinga iet ka balong ka panpo jong ka jing penjanai kini kan long ka mat pedeng jong ka jing keren ka jongi ha ka por te haswa bangin sedang ya ka jinga pule nga khat sungop hai pi baro banginnya ai ka jing mut bakhat ka jongi badi ki donut jongi ya ka ban sha ya ketin ke jong blay bukan yo jaka ti ini net chua ke jing duai ko kpa jongi bab neng ni aingo ya metrai na ka banta kan ka por ka bakodor ka por ya ka ba me perla ingi bangin yo ya ka bakum kan ka kabu bangin ya pule ya ketin ke jong me kham tap halor kan ka subject ban im bar ujisu shisha try ngi kwa ya ka ban mat ya ka ni ka jing ia ka ba kodor tam ya ke ba me ai hakita ki bangai ba kumno ngin im na ka wei klipmat ka wei pat kerku atrai yangi hakane klipmat kat bangi pule yarap ingi bangin la ban yasa miktin ka jongmi syabaro kat ki bapet kenang ba ka jing shisha ya ka ba medan ban kren kan yo jaka habaro ki donut ba ki mensim jong ki mensim ki bapet ya kana ka program hagar teng ka jong Jesus Christ ngi doangi pan amen. Amen. Ban im bat ujis kres dan sibun ba kibriu kiba ang bardangin perkhatan tang syapang ga beneng kat bang nang im ne pertei ki ang ba yo ba kata kajing im jongi kanam long ka ba seso ladangi perkhatan tang syapang ga beneng kat bang im hang ni awai ladangi perkhat ya kan kajing kren kadon se khandiat kajing sha henrei ngakwa bang ye pet ba Apostol Paul pat uhikai yangi ya karukum perkhat ka ba mar khongpong ya kata baru Apostol Paul wang ladangi perkhatan tang ya ki ke ba kanja do ki ba kanja perthei ki ba tang na ka banta ka jeng im sipo jongi hane perthei tengim la le se ban long ki ba kodo la nengim la le se ban long kita ki bangin trei pura na ka banta ka jong blei te u Apostol pen kan mau yangi ba lada yangi baro ki bangai la kentiu yangi syajan bot syaka jinga de ki bajan bot Jesus Christ bot kumta ru ya ka jingmut pakhat ka jongi on kring siki ki bakan ja beneng tidak ka bangile kumta ya ka jingem ka jongi na ka wei ka sngi shkawai pat on pen keladur ngakwa banginya pakhat ka bai dei bat ka jingkaran ka jong Jesus u Jesus ang i ki nong shun ki jong pi bat le bha yi ki tu ki bat le sniu ye pi ban perkhat yang kata shisha ngaso haga jinglong do ka long shisha ka ba ban le te kata ka de ka jing im rangkat ba jisu ia ka ba ka bible ka khat yangi ban im ba jisu ka mot bangin yap no kata ka jinglong selfish nature ka jongi kata ka jinglong lade ka jongi ndai ba ukris im hangi but dei ma ubanya rap yangi bangin don ka jing ka ba kum ka ni te mentah ka ni kata yo ka ni ka jing pule ka jongi ngiso kemen bangin ya pule kan ni bat haga jingdon lang bat i pastor iban ya sam lem yangi haga bai dei bat kibabun telikimat jong kan ni ka subject ka basotanat to haga ni ka por habangi pule kan ko lanong ka jongi la tho khandiat syapang ka jing persyang jong kibreu bakidon kibreu ki persyang ban sna ban tei ki mot ki bajrong bat ki persyang man kiu ki ki mot but dah ka bagi kiu ki sngo bagi kamjan syaga beneng te henrei hatu kata kalong kumno try kat kum ka bible bali pi try pastor ka jing persyang sitom jongi ki brewan kot sebeneng
kanam na ban yalam lani kanam na ban penjan yangi syabeneng bat lada kalong sya kum taru lese ke kata kalenti ka ban penna yangi bangin perkat ye bakan jabeneng bat ka ban penjan yangi syabeneng ta kumle shibon ne kene jingkli kumba phila ong ba kini ki briu ki ba menshua ki nomini blai thau nadu ki por jong Abraham bar ki ha ki por ki ba menshua ki persang ya ka ban jan sho blai da ka ba ki tei ki jing tei kita ki mot halor jong ulom bar uneu nong tho sam ro ha ka nong ka ba sispa arphuai ki khot na ka ba nang kong yu i ba ong hang to la ranga pech ki lom ro ka jing rap kanom wan nang ta ndre ka jing rap jong ka wan no blai ti uneu nong tho sam ro smu thu ba ka jing rap jong u ka wan na blai de da ka jing persang briu ka jong u ba unle kum bale kini ki briu ban yat kum kita ki puker kita ka jing yat pilgrim bakin ben sngop ha ya uta ublei bagi ngai henry kat kum ka jing hikai hi jong ka bible yang i wei pe wei ba ngila ban pen sngop ha ya ublei bangin wan kham jan chu dei tang lengba ka jing ai ka jong u dei tang lengba ka ding phana ka ba la panya so yangi ki nong pop bar ublei bangin syam ya ka jing map lengba ukris ha ka ding phana ka jingyap Jesus Christ bargadai tang kata kalat ha ka ba yangi on penjan shoblei barang tangin syam ya ka jingma bat kumta bat da ka bangin iru ya kita ki ki jinglong ba kanja perthai khanang bingin yo Chris bangin la ro ban penjan nyeledi shoblei ku pa ba hanen dei tang leba ka hok jong Jesus Christ kata ka dei ka jinga kublai shuang pastor baling ni kadang-kadang namar ba ngi mo kadang jingai jong ki babun kamtam kini ki ba mane blai thau ki persang ban tei kini ki mat ki ba jrong bat katta ka jing jrong kat ba kinang kiu ki sngo ba katta kada kham jan baru blai mo rei kani kadai ka ba ka bam don jing kersan ka bible namar ka bible ka hikayat ngi ba ngi mane yo blai ya ubang ngimla ban kat da kabor ka jongi hindai dei ma u bawan hiar na te na ka benta jongi mo te kamdei ha ka bor ka jongi te khublei shibon pastor te sakawai pat ka jingkran ka jong apostol Paul ringi pe ha ka ne ka city shinong Kolosai ba u apostol Paul ong ba yangi labu ri no ya labu ri lem baru kres hau blai ya kita ki bangai te ladaya ka jingim jongi ladaya ngi wi pi wi ki bangai ki Kristen labu ri lem baru kres hau blai balai thai ngirang don kam ban yai pen thamai na ga wei ka sngi ka wei pat ban jet ban wat kita ki ke bakan zaman sim la dala buri lupa yang ni hau kres ta ko bleshi bon ya ne ka jing kali ka basngot na la ngi pe ha ka jing tho pol sha ki Kolosai kala nong ga balai ga khot ka balai ong hne namar phila yap no bat ya ka jing im jong phila buri lem bat ukris ha ublai ondalap pau ukris uba ka jing im jongi onda kumta phiro phin pau lembat u haga buram ka jing im jongi ya ka bala bu ri ha ukris ngila priang yu ngila yap ya ka jing long ka jing im ka barim bat kata ka jing don kam ka jongi ka baman la ka sngi bangin yai wat ya ki ka ba kanja baneng kalong ka bran kam namar lada ha ka shikli mat jong ka jing im jongi ladangi jingai na ublai ni pelai jimut no haki ek ba kanja perthai kaspa kerong phong jungka bat kum tau briu ba kanja do kata ngisngu thu bangi lajingai no no blai bat kum tangi don kam ban yai wat ya blai ha ka jing im jangi ngidon kam ban yai wat ya ki ek ba kanja beneng ba ya ka jing im jangi on pendap pura da ki ek ba kanja beneng ha ka jingmut ka jing perkhat ka jangi ba ki ek ba kanja perthai kinom yo ban hiyo kum kata ka jaka syong ha ka jingmut jimber khat jangi henry ka jingmut ukris kandon hangi bangin yo ro ya ki ba kanja benang te kum ta ya ka jing im jangi ro la ban bu re u bangin im ya ka jing im kum ba phila ong mene ka jing im bar ukris bangin im ban yarap ro iki wei bakin im kum ba ukris ulah hikai ni Kolosai pastor te na ka jing tho jong Paul ka sai bha ba kamut batang balap penim lalentang bala yo mat sisen lani ngila mat teng hang no ya kata ka jing kela ha ka jing im ya ka balapan thamai tang bangin yo mat teng ta kam sumut bakal abiang namal danga mentahi ngala yo mat ngalong banget rela danga sange ban pule bible nga sange ban jing senga sange ban duai kata ka mut ngala jinga no blai
te day hakabakum katau Paul uyai beteng ban pensloringi bangin yai wat kita eki bakanja mensim ki bakanja beneng tang bangi yo mat shisien ya kata kajing pentemai kam sumut bakal abiang ni day ban yai wat berkata kadi kajing im gabaman kasni ban uji skres larangi pet rumo syapang kan ka jing im jongi pertai ka jing im hakana pertai habangi pe habadon kitma habadon ka jing penjat habadon ka jing syaban ben ngiju asngau bhai ka jing kran jo ki beri ki slogan ki ba fer ki ba ong penkut no ka tma ngi kwa ka jing kut no jo ki tma ngi kwa ka jing kut no jo ka jing syaban ben ngi kwa ban kut no ya ka jing sensha don bor ngi kwa ban penkut no ya ka jing penjat ya ka mariang ngi sya yo asngau bhai kita handrei ngimpat jo kami osngau ya ka jing ong bangi kwa ban penkut no ya kata ka jing long bariu perthai ma te upol pat uong ukran ha bai dei bakan ka jing pule ke jongi ba ngiran kam ban penkut ya kata ka jing long ka bakan ja perthai balai phithrai pastor ba uwai pa uwai banget udan kam ban penkut no ya kata ka jing long ka bakan ja perthai ta kumle shibon pastor ikane ke jing kli larangi pet kat kum ke jing thau pol hang ne haki kolosai kal nong ka balai ke khot ke basan ke ban riu uong hang ne bangin penyap troanye ki khot jong ka met jengi ki bahakan ke khendeu ka ban kong ka dei phang ka ba klim ka jing bom khoi ka jing ya shikar nata ka jing kwa basniu ka jing kwa lalot ka ba long ka jing manipulate thau lada kini ki jing kwa brai jong ka do ki dang sno ha ka jing im jongi kum ki kristan ni dang don ya kata ka jing long ka jing im kum bahak perthai ha ka jing shisha ngi don menta ha ka perthai henry nim dei ban long ki jong ka perthai henry ngi dei ban pen khre pat ya kata ka ban sawan kumba kani ka mat jong ka jing ya kren ha kani ka sni ka ong bangin pen kut ya kata ka jing long perthai da ka bangin sya ya kata ka jing long ukris bakan sensar hangi bangin len no ya kala de ngin len no ya ka jing kwa brai jong ka do da ka bangin kup no ya Jesus Christ da ka ba ngin phong halade ya kata ka jing long ka jing im ukris khnang bangila ban job ye kini ki jing pensoi ki bang ye kendu ha ka jing im ka man gasni te upol uban khia ni ya ki banget ha kolosai bakin penyap no tron ye kita ki jing kwa brai jong ka do te na kata ka daw ladangi don kata ka jing kini ki jing kwa brai jong ka do ki dang sensara ka jing im jongi ni snow tho ba ka ne ka long kata ka jing shon jongi ya ublai ba ladangi it ye ka perthai kum ba ka ten jong blai ka ong ba ladangi kum ki banget ni ngim pat yap ya ka jing long perthai ka mut ni dang don kata ka jing shon bar ublai te nomar kata ka daw idon kam ban yap lut ya kini ki jing kwa brai ki jing klimsi bat ki jing le auria bat ka jing kwa bas new jong ka do not ka jongi te kini ki long ki bangi don kam kum ki kristan bangin sngo thu ha ka bangin yap no ya kata ka jing long perthai ka jongi Tulisman pastor kemudian ba uwai pa uwai banget hi udai ban penduk tron lani penyap ya kini ki jinglong ki bakan ja perthai bat ha ju por kalong ka bama ladang yai sno ha ki jinglong ki bakum kini anda ha bangila pediang yo kres ladang yai sno ha ki jinglong ki bakan ja do ki bakan ja perthai upol uang kata kanwanra ya ka jing bitar ka jong blai dei te kalong kum ka jing kentat mardor yo blai bar habangi kentat yo blai ngi pediang ya kata ka ngi pen huan ni ka jing kwa bra jo ka do kamut ngila penhiador ya ka met ke bakentang ka jongi ha ka jing dei ka jongi bar ublai pat ngi dei ban penkut no ya kita ki jinglong ki bakan ja do ka jongi habangi long ki kristan ngin penyap tron no kita baro te nang tas kawai pat ka ba yadai bat kane ya ka ba pol ong anda bangila pediang yo kris kata ka jinglong ka barim ka jongi kan deiban yap no kumban ngin kubangin penkut no mo ndengin ngin penkut pat ya kata ka jinglong ka bat mai te let's say ha ka jing mot ka jong pol let's say pitrai ka jing mot ha ba pol wanra ya kan ka mat ka parsi ban penyap no ubri barim bat penkup no ubri batmai ta larangi pule hagi rom ro upol kren hang ne haga rom khat arnong ring puli khat ban kong ba arngi sem hang tu ba ongi bangim dai ban penserim hila di rengkat bar kane ka perthai da ka ba penthamai ya ki jingmut jing berkhat jongi
bat kum ta ngin yo tip ya ka e ka mon ka jong blai ba upolo hikai ngi hane bangin pen thamai ru na do ka jingmut chim berkhat jangi te ka jingmut chim berkhat jangi ka dei nengkong ka ba kamut wat ka pop ru ka sedang nengkong na ka jingmut chim berkhat na do not ka jong breu ting don kam ban pen thamai ya ka jingmut ka chim berkhat jangi ba ngin pen thamai ya ladi hakmat jong blai ngin pen thamai ka jing im jangi bangin yap no ya uta ubriu ubarim jong ka pop namar ngin yap ya ka ne ka dei lingba ka jing pen baptis yang ha ukris kumba upolo hikai ngi siphang ka jing yap ya ka pop kumba ya ukris ru ula yap bar kumta la teb yu nata la pen mi pat yu na ki bayap la pen baptis yang habangi la yap ya ka do la pen baptis yang bangin yap kumba ukris la yap ta ki pop jingi bat on pen mi pat yang ha ka jing thamai jong ka jing im te nakata ka daw habangi la priang yo jisu ngi la yap e jing long barim nakta ngi la long ki briu ki batmai bar kumta ngin long kita ki briu ki batmai hau jisu kumba polo hikai ar korin san khatnyo bau ei bau nu balong hau kris udai ujing thau batmai te kumta ngin yo long ki jing thau ki batmai khamat jong blai da kabangi pendo no ya kata ka jing long ka jing im ka barim da ka ba pen thamai no ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongi ka ha ka met ka jongi ka balong ka temple ka jong blai bangin sha ba u jisu hi ma u unwan pen khoj ma u ya kata ka temple jong ka jing im ka jongi bangin long ki kita ki briu ki ba thamai hakmat jong blai te ka ne long ka ai ka ba don kam yangi ba ngin pen khoj la de bangin long ki briu ki ba thamai hau jisu Tulis Tuan Pastor. Kani larangi perkhat baru hakajing tok jong pol hi. Kani kajing kop ya ubri pertama hi kadai ka continuous process. Kemdai ka ba tang sisian. Ka ba ngikop thamai kajing long thamai ars ne mensua. Renaissance ne mensua. Kani ka peni ya ka ongoing process ka ba don kam banyai biteng man la kasngi. Namar nagawai kasngi skawai pat ngilong thamai. Ngiai long thamai. Larangi pulih ke Bible ru. Kam semut bangin pulih post dia mensua kalabeng. Habangi pulih si pulih. Kaya thamai si ya thamai. Kaya rap yang ni bangin nang kam thamai su. Te ka jingim ka jongi ru. Ya ka menin ka sengi. Wala da ngala persyang ban im thamai ru menin ka sengi kala long rem ya menta. Ngak ban kup da ka jinglong ka thamai bat nakawai ka sengi sikawai ka sengi. Nakawai ka senjam sikawai pat. Ngidai banyai pen thamai ha ka jingindai ka jongi baru Jesus Christ. Pastor kandian kasi habangi la priang yo Jisu ngilalong kinang pop. Henry habangi priang ke jingyap u Chris nam ta ki pop janga. Ka Bible ka hikai ngila pen kesan nyangi u. Kum kita ke bom don pop show. U Jisu shim ya ka pop bar ke jing le rain ka jingi. Ban mentangin ya ha kata ka jing im ka bala pen kentang yangi u. Ka ba piong bangin na yai san u man la kasni. Kajing im ke berduai, kajing im ke ba pulai ketien ke jong play ban i je ki wei bat ban i je ki para breu ke jongi bat kum tangin i je play ha kata kajing im ke bala pen kentang yang Yesus Yesus Kristus ta khabar shibon pastor te wei po wei wangit udon kam bandan ki jinglong dai ki jinglong ki ban pen i ya kajing phalang bangi phalang Yesus Kristus te ki jinglong ayu try kita kiba ngiron kam bandan kum ki bangai kiba pen i bangi kop lanela pen thama yangi hau Jesus Christ ta kablai shibon pastor lan ngipet ya gini ki jinglong kiba u Kristan udon kam ban kup ngisyam ya ki haka lanong kabalai na Kolosai kerkhot kaba khat ar la ngi pule hang ne da kaba nginlong kita kibriu kiba khoj kiba i ya akhmat jong play ong ni to pin ya kup ya kadok not ka jing sngosen ai ta ka de ka ban kong bangin long ki Kristan kiba sngosen ai nata kibadon kata ka jing sbun nata ka balai ka jing sngorit ta ka basaw ka de ka jing jam not nata ka basan ka de ka jing sha slam nata ka ban reu da ka baya sha parlok hi nata ka baya map nata ka Bible ka hikaya ngiru hang ne kata ka jingya map pat kumta tu le ma phi bat nalor kini ki ai ke ibaro to pin kup ya ka jing i ke balong ka jing pan po ka jing panjanai ngidon kam bandon ye kini ki pratli kita ki jinglong ki ba kum Kristan ngidon kam te khanang ba kata ka jing i ke jongi kan long kata ka jing im Kristan jingi ka long ka ba
pau uta usok jong ka jing im jongi ka bangi langet yu Jisu bat ki kam babha ki pau sabar haba ukris uladon ha ka jing im jongi ya kata ka bangi lakran menne ya kata ka jing im ka bla buri ha ukris menta ka pau ha kita ki so jong ka jing im babha ka jongi ka ba pau sabar bangi se yu so jong ka jing im jong ka jing long Kristan te ladangi le yakini kamut ya kata ka jing thmu jong ka jing im Kristan jongi la pendep ya ka hakini ki kam babha da ki ka ba ki weiru kinyo i ya ukris lingba ka jing im ka jongi te kini kilong kita kiso ki babha jong ka jing im Kristan ubriu batmai ublap diang ya Jisu ublayap ya ka jing long ka jing im ka barim Kulisibon ki jinglong ki ba sngotenat sya ban perkhat ladang ngila bandan kum ki banget ho kres kata ka jing im ka jongi ru kanam long ka jing im ka bakamen tang yangi hendrai kan long ka jing kerkhuru yaki wei kan long ru ka jing im ka ban wanra ya ka jing sok bat kham tam ka jing im ka bakum kan ni ki jing long ki bakum kini ki ai ka buram showblay mo ka jing im ka jongi ngi ai ka buram showblay te u Jesus Christ un sensar ka jing im jongi u Jesus Christ un yalam te habangi pet ya kan ka mat mo ka jing syakri jongi ka jing penthamai ka jing yai im ka jongi kum ki banget ha ki jing long ki jongi ha ka practice ka jongi ka jing pule ka Bible ka jing it ban kren ban duai bat ki babun ki jing long ki ban yarap yangi bangin nang yai penthama shu te ngi ipat ba apostol Paul ukran ru ha ka bai dei ba ki jing ruai ki bolong shibanta na ka ba ha ka ba kumno yangi an kentiu ya ka jing mot pakhat ya ka jing ya dei ka jongi ba ulai te ngakwa ba pin pensai lam pastor na por ha ka bai dei bat ka jing ruai hato ka music ki jing ruai kidan benta ayu na ka benta kata ka jing im ka ba thamai ha kres kai ka ba ki jing ruai ki jing kisor ki laban dan benta halor ka ni kemudian si bon pastor ikan ni larangi pe yang ne ha Kolosai like han riu upol pen seluruh ya ki negi briu ki banget hau Jisu ong da ka bahikai da ka basneng parlok ha ki sam ha ka jing ruai ba ha ki jing ken ot ba kan jaman sem ka jing ruai ba kan jaman sem da ka barwai da ka jing ai ha ki do not jong pi sha uble ka jing ruai ka long ka we na ka ba dun kam ha ka jing mane jong u Kristan larangi pe ha ka jing khawai trai ha ka por bo Jisu ai ka jing khawai trai ha larangi puli ha Matius arpun riu larangi puli gidkhot na ka ba arpo khandai lai pheu hang tu ni shem ba hadin ba kilia bam kilia mi nang tu bar kilia lech show lom olip bar kirwai ka jing ruai sam te yu i ba khane ka jing ruai ru upolu kan tu ki briu ki bangai ban sneng ban yarwai ban ai men sim iwei ka jing ruai ke penjan ye ki briu sha ublei nyu i us em David ulong unong thau jing ruai ha ka sam ka kitab sam hi ke ba bun hi ke dei ke ba kren chapang ki jing ruai ba ki briu ki phla sha ublei ke jing syam jang ki bat kumta ka ni ka penjan ye ki sisa sha ublei ha ba ki ruai ngas nguthu iladi haba ngi ruai ke jing ruai kanu ka kentiu ka penyajan yangi bat ublei ka penyaso yangi te larangi pe ya une us em sol us em banangkong jang ki kon Israel hadin ba umen sim baman ulawan ban sinsyare ke jing im ke jing te u David u belong tang uta unong tem duitara ude u khna samla tinyo i ya kata ka bor jingta jong ka music lane ka ruai ka tem hadu ba kala ban penjem ya ka donut ko jong sol namar ba la pensitom ya usol da umen simbaman te ula shepteng te ka ne ka jing ruai jong u David ka pensuk ka penjajai ya ka jing im jong hadu kata ka jing ruai ka ba us em David ula ruai ude u briu jong blai ka pen thanda ya ka jing im ka jong bar usol us ngawila di u briu blai loj te hoi kani ka jing ruai ngi iba ka don sisa ka jing kta wat ka jing im Kristan jengi ka jing ruai ngam tip ka jing ruai IUP sngo tenat ban sngam ada ka jing ruai ka penia jingai pi no blai lani ka jing ruai ka penia jan ye pi so Jisu te ngit sngo to hani ba ka jing ruai ka don gabor kebetulan pastor ha chusu nga ko ban rap lo kata nomor ngi iba ha ka jing syakri ka jongi ha ka jing mani ke jongi ke jing ruai ke don ka benta ka ba kongsan dha ka ba kring ye ke jing mat khat jongi baro
sha ka jing mani blai but haki babuan ki kap ki jing roi ki aiman sim ki jing roi ki aiman sim ki jing roi ki pen slur ki jing roi ki pen klan ya kata ka jing long ka bakan zaman sim ka jongi ha ka jing shakri blai te ka don ka bor ka balak man kring ya ka jing mut khat ya ka jabing ka jong brio kumba pilakran mentan sipang usim David habau sol uladon hapdeng katu ka jing sngo hundrei kini ki sojik tem ki penjajah ki pentanda kadon ka bor ban kring ka bor ban penja no e katu ka jing sosi katu ka jing leng aman siam bat kumta teter ha ka jing long ka bakan zaman siam jongi ru ngi siam baka long sisa kumta ki jing ruai ki don ka bor ndrai cu ka por ni ban stu ba ki don ki jat jing ruai ru ki bala ban kring negatively ru ki bala ban kring positively ru ti ki dat jing ruai ki don ki bala ban kring ngi show play bat ki don ru ki jat jing ruai ki bak kring ngi jengai no play te ha ka jing shakri ka jongi ngi de ban sngotu ba ki ngi jing ruai ki don ka benta te ki jing ruai ki ba kentiu ki ba ai ka buram show play ki jing ruai ki bala ban kentiu ki don ka jongi baro ki alam ngi se ka jing jan ha ka jing mane ya ublay te ha ka juga poru ngimla ban suang ba ka de tengah jing ruai ngin suar ruai la ruai teng ya sim sting ka jing ruai mo ndai ki jing ruai ki don ya ka bor da ka bangi pentebet da ka bangi ruai bha da ka bangi lep bha da ka bangi pelut por bha ban ruai kumba ka long ha ka por jong usim David ha ka tabernacle ki don ki nong tem ki nong put ki ba pelut ya ka por sngi bat mien ki ba long full time te ka jing shakri ka jong ki ka per sibut te let's say ha ka ne ka benta ngi iba ha ka jing shakri blai ka jongi ha ka jing em ka jongi kalong kebadan kam lada ka de ka jing ruai ki sam ki jing ruai ki bakan zaman sim ki ban la ban kentiu yang ngi we pi we te ngatrai ki dan sibun ki ki bangini keran halol kan kamat ndrei nginya penkut not tak ne nginya penkut not tak ne bat nganget scam bagane ka jing pule jongi sapang ka jing em mau kres kapan kan mau yang ngi halor kan jing sisa ba kamdei tang ka jing em ka bangi shu jet sisien bat tang sisien hi ngi amat bat kapan kelalut ngi baro em ngi dan kam manyai penthamai na ka wei ka sngi ska pat da ka bangi ya yet lan ngi wat iki ki bakanja beneng man la ka klip man bat da ka bangi ya wat kum ni ujisu uyo ban sensyar ya ka jing mot khat ka jongi bat hangta ka jing em ka jongi kan kala kumba latho hangni kolosai lai khat sau halor ki iki baro ngi dei ban don ya ka jing it bat ya ka jing it ban yet iki ki bakanja man sim te ban penkut ya ka ne ka jing kan ka jongi ngakwa bangini kan mau ya kini ki mat let's say ka jing em baru kres detang kata kabala ban penkela ya ngi iwe piwe lada ka de ka jing long ka jongi lada ka de ka jing em ka jongi ha ka jing mut ceperkhat ha ka rukum ya ka rukum yang ba ka rukum shakri ka jongi de da ka bangi em baru jisu man la kasngi ba de da ka bangi yai khmiet bat ngai wat iki ke bakanja beneng ban wat iki ke bakanja perthai ba de da ka bangi le kumta ka jing kala kan stang ban wan ha ka jing em ka jongi to bleng kur khuingi lembaga ne ka por but nginya penwai no ekana kajing kerang kejungi da kajing duai ngakerpa di pastalang siang in ai kajing duai penwai tang ni duai ai ngo eme ablai pa jing ba habneng namar da kajing ai ka jomela pen im yangi pangila banwan kham jan seme ko try ha kani ka klipman jong ne gasngi irap ngia try kat bangin ang san ha ukris bat bangin im nagam ta ukris ya kajing im kajungi ba on bo re hame ko try baleng ba kading phana ka jom ingin yo e ka jing map ka jing pen im kerkhu ya iwei pa iwei na pedeng jongi ki ba pule ya ka ten ka jomi ki ba wat ya me ko try bar ki ba kin syam ya ka jing im ka batang hame bat ba men ai hangiru ya ka jing im ka bam jikut kerkhu ya baro ki bi asngau ya ni ku bor leng ba ka sabas school kerkhu ya ngiru try kum ki shakri ki beri ki jome penchai bor ngi ya lamingi ko try ai ba ka jing im ka jing ngiru atry on bo re ya ka rengkat berkajing im ke jome sengau ingi atrangi wan ban kerpat haga kertemu Jisu amen amen